Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Henyo Trap Integrated Territorial Organization Shangpung Area Lingba Presiden ba Haimon Mi Suchiang baru Sekretari ba Plilat Wan Mi Suchiang habaya keren bat kilat pathai khubor haga arpulai tarik ujileo arajar arpulai kala kerpat di katanat MEECL kebadan Shangpung ban care kenro ne care sainar ki transformer bapher ki badan hapok kathan knang bakanam bu jingmai ki pat ba ki bayat bayang namar kembali yo i baki babo ni ki transformer ki balabo da katanat MEECL ki long ki baklem don ni ki jingka ne ban care sainar nakaliang kaseng kala kinturu ya katanat MEECL ban le kham klo ya ni kam knang bakanam wanra ya ki jingjia ki bas ngosi ya ki pat ba ki bayat bayang itu Shangpung area macam sini lau dulu ya SDO subdivision MEECL kemudian ni port Shangpung ni kuat jingtep ba balai ba ki dan ki transformers ki balai lengkrang untuk claim fencing te nak liang jong SDO ulaong ba ya kita mula dapat ya kikon sya ka department ka te ngi kwa pan kejingtep ba balai hadu manta ba ka department kam pat proses ya ta ka jingdowa ba care ya ka ya kita transformers te ngi kerpan nakaliang seng ba ngobha ban proses no ban pediang no ya katu ka city ka bala ai da SDO ba kenang ba balat ban jia ka adin hubut ba namar kalong ka abjing mai ki pat ba ki bayat bayeng na katu ka jaka ki jan transformers ki bompat fencing te contoh